pulit jong ke East Giant Hill District kila shim khia bha ha ka ba telakam ya ka jing Khaïi bati dewiong beaiñ pat kat kum ka kai phon bala yo no superintendent of police ke East Giant Hill District upan kash rasgania IPS uloong ba halor ke ni ka tanat pulin kala register hado shispa newtli ki ejahar bat kala kem hado live ngut ki briew badan kiti ha ka bati bat Khaïi beaiñ u dewiong kata nado ka santare ku benai rempang arja briew dang men hak apply trek mentau benai leberu ki pulit ke East Giant Hill District hak bojan min ki lap yak wei ko kali olto ha ka dong dam chera hak kulyang ka bakit dewiong beaiñ pat tap yo dewiong hapo ki kendai teli ki berni gani bai menta ka sngiru ka santare ku lebe arja pulit ki pen up ketem kila yo bat ya ka wei ka trong bakit dewiong beaiñ persang ban Khaïi dewiong beaiñ bat ki pulit kila yo bat ya ka ni ka trok ha NGT checkpost ka badan ha kong ong ban ha ka ni ka ju hi ka sngi ki pulit ki bayat pahara kila lap sa ka wei ka trok ha Nongrim Hills ka bakit dewiong bat persang ban Khaïi beaiñ ya u dewiong kum ban chuban ram kila dan bon teli bha ki trok ki baki pulit ki East Giant Hill District kila bat ya kini ki trok la penyeng ha pelau ko office deputy commissioner ke East Giant Hill District ha clear yan bat kini ki trok ki baki dewiong beaiñ ki dang dan menta hapo ka jing tokin shushu ha ba persang ban kilino superintendent of police East Giant Hill District banang deputy commissioner ke East Giant Hills District Manish Kumar IS halor ka jing penyeng ikitrok dewiong ha pelau ko office DC kilong bagi la penyeng ikitrok ha kani ka jaka na ka daw baka kamshngan baki kali kinlat na ka jing sha penjulor ban ladru na ka jing sha rong tu yo dewiong bala dep kurup bat kila penpau ru baka district kadan hapreng ka jing duna bha ki bor pulet ha ba yanu jor bat ki weki district na sa ka daw ban lat na ka no ka basniu labo bat penyengi trok ke dewiong beaiñ ha pelau ko pasu DC ha clear yan na lor kataru kini ki trok bala bat da ki pulen bat ki magistrate menta kidang dan ha ka jing token ka yeng bishar district judicial ka East Giant Hills District